ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakam benya kol hai kini ke number harum. Chief Executive Member Barim Janga Khasi Hills Autonomous District Council ubak Cleophas BCM Royero ekajing shilur bat kajing shinramun sim jogong bindas im kalong kemi nekasnong maulong nong tulo Ribhoi District kablami syakhamat bandawai ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance belam du National People's Party bakan shnano mardor ke surok nongpo umden Sunapur ubak Cleophas ulawan kanang nadu kasnong nongpo ban aimin sim ke kong bindas im ulayat ho banadu usnam arajakat pra arajakat khandai kladan kajing dawai ke Sarkar ban shnapan bahano ke surok nongpo umden ke penyeso shudu kasnong Sunapur hindoi rasyu maramot thomot thomat tamandep bat menta kalet ke wanru ka penjenjal du kata-kata ke bat nong let nong wan to gani kapor si tengsing awan ban siemi gini kabu ban pau yang ki perlok perjor naga mangawan kiu menem step nang tenanong po naga mensim ga basukya ya ka jingsim rai jong ikong bindas im ban syatngan naga daw upai ba bola sitom sisa kaya kayang surok umden wala jot ratyaw umdei tang mentas sistem do surok wala slemba atau surok banadu sistem sijar arhajar khatpra khatkhandai ngarung ade way boleh simbenta kum kirang ba sino bandawa ya kajing penbit pendiang kajing penbhai tu surok henry nakalian ka sarkar kamla belai bat kamtre ban simkia ban penbhai tu surok bat nakalian kinong mikmat jingir mio i ya kata kajing simkia wala dai ban maramot ro kam simdon kajing maramot kat kajing bun jong upai nong sinong uba ya sok bat ka jala asam utai surok denrei hadu gini kisi ngalai jenjar sisa kalai kawan hadu ba kibalik bawan kinong kaya penting kila so ritmen sim ban lai chuti ka than umden de ngaso ban ai ka jengkublai bakar pang ikong bindas in kum kawe na kilong kami kabaim kumno ban kamay la ka jong kaying kasem yarap ri pajba kabadan bentaro haka imlang salang kum ka than kawet ka khayi ka pateng na sode man ai ka jingero ya ka jing slur ka jongka ban sim ya gane ka senjam ban pen iya kamat ka sarkar ba ka don sisa ka jing saukhya na ka mentau pai ba te ngam don sipun ki kentin tenga sode ban ong ba ka sarkar lengkap ba kinong hikmat kim dei ban sim sting na dei manoru na kinong sung gi basim ya ka kum kini ki senjam gi batak kamat pai ba ka bakam dei ka kamram ka jongki ha ki sisa ka dei ka kamram jong kinong mikmat kadi ka kamram joga sarkar ban pek ya gilenti gisungkin na ka banta ka jingbit jimbiang ka roy ka par jong ka state ban ka jingsuk jong balai bawan ubaduk ubasuk unong khayi lani u nongpang ubalik bawan ban yo ya ka joko jikya denga lagi ni kintin nga appreciate ban nga ai burom ya ka ne ka longkemi ka basim ni ka senjam ban sya tangan kenang ba ka sarkar kan itu kan tip ba hadu kan no usorok nongpo umden ulajot hadu kat no ka jing sitom kamtam kita ki bapang kamtam kita ki badon kam sisa ban lek ban wan sin dikit han din sotu ya ka jing don kam ban ba sode ban apil kumwe na kirang ba sinong hadu gini gisi ba ka sarkar kadai ban simkia mardor ban su apsa ya kata ka sanction ban su apsa ya kata ka jingyo pisa kamdei ka basuk yo pai ba ban su ikum to man yap sito man ya jot sito kum kinong mikmat kila dei ban sim ban marmot marmar yo te surok wan ada kampat poi ke sanction ro ka ban marmot usurok dan kam namar ba ki breu ki besong basa ki balik bawan ki don kam usurok klem usurok enam la ban lek ban wan namar ba usurok ude budlum jong
ka koit ka khia ubut lum jong ka khai ka pateng ubut lum jong ka im lang sana tang kini kiti tulis